Ka Neutral Integrated Territorial Organization nakahitu central body hak arpratrik uyayong aja pendiri keleban ai ka jingtho Shao Yusuf Sharif Shulai retired IFS chairman ka State Environment Impact Assessment Authority Meghalaya halwar ka jingalang patba ka barapu ban penlong hak arpratrik ujemang aja pendiri halum Sirman Ilaka Nongkli Saipung CNRD Block East Chantia Hills District Harga jingalang patba kalong halor ke projek T Motion dah company Sri Cement Limited kebakentup ya kejaka kebahe hadu arspa khatnyo pon laispa kanai pesau hektar bat kacing temu ban buru ya kakor pen pramau kat kom kecing tip bal ai da kami karya State Pollution Control Board ya kan ya kacing lang la temu ban sengap ya kacing ai jembut bat jing persya jing patba kiba syakta Yimta kesini kalian juga seng HITO seng kemen berkat bagi engineer don lagi para dilawan sekenika office dong ka State Environment Impact Assessment Authority siak ne apa silviculture lachman niwan seni ban bu ya kawai ka dorkas habaya day bat kenika public hearing ka ban long ar tarik me ar jara video hantai apa lum serman kebahap apa silakan nongkle apa Saipung CNRD Block East Chantia Hills District. Hakani ke sithi ngela penpau hadin bangi lagi ka notification ke belak pengmi ha ka website dong ka Meghalaya Pollution State Control Board. Bangi lagi ba kandon kata ka public hearing habaya dei bat ka jengti yo tau motion ba arlak hanyo hajar lais pak nai sau hektar bat ban install ru dan ban bu ya kita ki karkhana ki ban kalian mau yang ini kalian kajungi hadir bagi yo kijing ujor naki nong song snong naki try jaka ki bayadon mat markhap hantu te kilaut ki paca kilaut ki try ki jaka ba kaladon kajing sha de don bor hagane ka MS Sri Cement bat ki nong irap ki jungki yang ini kalian kajungi ni lawan ai te kajing tho bangin persya ya ketika public hearing bat ada kane ka office kamla raban Sol dia kata ka jing tawa ka jongi nyimbat sing haban wan shong ban shong dharnang ne ko office jongki kat kum kan ne ka sti bat ka wai runga kwa ban tha ka kubor sekan ne ka sarkar jela segi department ki bedon benta ban penong ye kan ne ka public hearing nomor ni la dap da ka jingdom nomor ba ka jingle bor bat ka jingyo jingkershan kini ki MS Shri na ka sarkar ka lalong sebab pelat Hadu ba kila khni ya ka khndo ba siap kaputa tengil asim ya ka wai karai bangi na kalian kaseng bada kesorkari bat kada ka Meghalaya State Pollution Control Board ne ka sia ken penlong ya ka public arterik to komut kam krentep kan sadon ka jiya umsnam pramuni bat nginum kendan hiru ba ngindangla bangin yaine ya ka ban ne kata ka khndo ba siap ka jungi ka badai ka kemi bat la dangi du ya ka jingim ka jong kam lele kan semi peteng do wei rei dangi du ka dia khndo ka siap ka jongi ngenum yo shu lano tengi bu ba ni maham tenge ka sarkar ba lada je ai kin ba kle mapi mar ni tip shai kane ka jing le don bor jong kane ka MS Sri Cement klem da ngap di kinong rep badan situ ka than klem da ngap di try jaka da ba shuklun jubot ni la tip shai ba ka backup na sarkar kalong ka ba shirkai bat kin sadon hi kata gajing pendibot ngim salia ngim ong be sarkar tapun krek lupa pi lathi ki jongpi stan grenade ki jongpi dan ne kita spai jongpi namar ke benta ke khndo siap ngihun banyak kenat bat ngihung ruk baka snam jongi kan bengkeng samadan ru tang ba ngimne nginjo biang yaka khndo siap ke jongi te kat kum kisi thi hi ngala karna ka basai badai bat pensange sa kat ba ti pat ba hi kinong sung to kimhon kalau dikipat ba kinong sung hi hang to yo ya ka hok hi jongki de ni na kalian ka jongi nginam ong hi ta hindai haba baro khat hi ka jek kunrio katip syai hi ba ka hitu ka yang namar kali na benta kata ka justice la ni ka hok jong wei pu wei nong sung jong ka jela ba kamtam jong kepat jong bri nyau trap bangidon hasanda ba jongki ngidon rengkat lang bat ki bat lada syak pentut maki syak ni ka hok ka jongki kum ba ka sekret na ka pot ba ya ka hok nin kini ka pot ketang ita hi
ikan tian ngapa buat bu kata ke message ke bakliat ke sarkar long ngila long kibat la krek lada pimpin sange ni hapan ya tunjuk pramangi pradok prasnam hito gayang Gamar kari. hito gayang Gamar kari. hito gayang Gamar kari. jingla loy ka hok ban jing pres pun se jan